Kablay pi barok saja sembiang kinong pek ya kaneka channel ke jongi ikwa ban pleng sngop hai pi hakane ke por kat bagina ya pule saja sembiang langba kene ki kot lanong ke jongi mentang la poi shklanong ke balai jong ke jingi pule jongi bat ke kerteng jong kane klanong ko ong ke jingsa kan mau jong ke jing ia bat ngidon hang ne ya ke dekot kan mau ka ba lashim na ka kitab ke jong Joshua kelanong ke basau ke dekot ke ba arpulai bat ke ba arpusau ke ba ongkom ne na ba utrai ublei jong pi ula penrengat yaki ke Jordan hashwa jong pi haban da pi let shashiliang kumba utrai ublei jong pi ula le yaki dureo basau ye ke ba ula penrengat nashwa jong ni haban da ngin la let shashiliang ba ki benriu baro ke pertai kendup itu ye ke keti utrai pagalong ke badan bor bakindup shepting yu try ublei jong pi jinam te hashwa bangnya ya shikmat tongin pendem khandiat haki jingduai ko belai ko kpa jungi bah beneng sachi sen biang ni penpa ka jing sngangu me na banta ka ne ka por ka bangila yo sachi sen biang pan ya pule na ka ktin ka jongme bat kum juru na ki kolanong ke bakishe kuri ki jongme ki bela pen khre ni duai kar pang troy kan rad ka jing lam bastat ka jong man sim ko jongme ngi kan bangina ya pule ai baki a ki bangin ya pole try kin long ki balaya lam shisha ya ki jimut ki jing berkhat ki jongi bangila ban sngo tho bat ban yo jimun toy nakine ki jingi pole ki jongi kar khu yanga bat ipa soro kumju kan bangina shimbenta bat ho ye ki nong page bat ki nong snap ye ki channel ki jongi ro kumju ai bo man sim jongme on yalam ki download ki jingmut ki jing berkhat ki jong ki ro kumju sngo ko pai ka bangu jongi mar ngi pan kan ka tem jisu nong penem jongi amen Amen. to khandiat ha ka to ka janmit sabaton ngiyo iba u ne unong tho u kwa ban ya thu yangi khandiat hoi ka karteng jong kalanong ko ong ka jingsa jingkan mau jong ka jingai pan ban ha ka janmit sabaton ka jinglam khamat kalong shapang ka jing klet be une unong tho ong ba kum ki briu ni jumalen ban klet ya ki ba ngimde ban klet ha ka jing shisha bat kani ka wan ra bon sen ye ka jing sngosi handrai ka bakham sngosi shu kan long ka jing klet ka badon kam baha bat kata ka dai ka jing klet ye ka bakan jaman sim ka bala ban pendu ya ka bala ban pendu nong yangi shadu ki bam jukut ndai tang hang ne parthai handrai wat shadu bam jukut ro ladangi klet ye ki bakan jaman sim namar kata ka daw la ai kartang ye ka ne kala nong ka jing sa jing kan mau jong ka jingai kabamot bangi hap ban kan mau ye ki kham tam ki bangin ye pule ha ka ne ka por ta ngin ya shakmat ha ka sngi ka banung kong jong ki tu ki jing ye pule ke jongi ko ong ka jing yai lang ba ya ka wa Jordan ya ka bala pensiong nong rim na ka lanong ka balai ka kitab jong Joshua ngakwa ban pule tang artali ki dekhot ha ka ne ka lanong bat kata kalong kedekot ka kelenong ke balai kedekot ke balai bat ke basan kedekot ke balai ka ong komne bat kila hukum ya upai ba kida ong haba pio i kesenduk ke jutang utrai ublei jong pi bat ba ki lengdo ki lebi kida ba ya ka anda kumta pin yang naga jaka jong pi bat pin leit hadin jongka bat kedekot ke basan ka ong teu Joshua ula ong ha upai ba to pen kentang ye lede namar la shai utrai unle ya ki jing phala hapdeng jong pi halor jong kine ki dekhot artli namar ngitip bagane ka por ka dei ka por bakin sa jamno shiliang jong ka Jordan kumta u Joshua ula aya ka hukum ya ki briu baro ba ya ka baki ki dei ban le hashwa bakin kam shiliang jong ka Jordan bat ngi i to dekhot ka ba lai kum bolo pule ba ki dei ban buat ya kesenduk ke jutang na din te pastor ngakwa ban kali halor jong kata kanong rim ka ka jingmut jong ka jingyat hashwa jong kesenduk ke jutang ke jong belai ban yalam me ki kon Israel Te khublai sibuan evangelist sentem na kanta kata nyingkeli kabasotana kajing betha ka jong blai yau Joshua baka senduk ke jutang kade benyat hashwa jongki Kaai ka jingmut baki Israel kinomla bandrung syakari kanan tang dala ka jong gabor bat ka jing start la ne ka but ka jong ki
Hanrai kila ban rung syagri kanan lane ban simti gri kanan tang da kajing la sbon ba kajing la isn ai gejong blai leng ba kai bor ba kajing start jong u kata ka dei kajing hikai ka bau blai u kwa ban prisut ho how Joshua bau Joshua pat u prisut ho ya kata ha ki pai ba Israel ngiru kumjo ngirum la ban lai ai ka babha la ni ka kam ka babha kam tam kajing dei ba ga gospel lem da u blai pun sait bor yangi lem dengi syania ha ka bor ka jong u kini kijing jia ki bajia ha kita ki por kilong kijing hikai yangi ru kumjo ha gini kisni to ko blai shibun pastor but ngis ngau thu ba ki kon Israel lo ki de ka jing yalam lanti ka sunduk ka jutang ka jong blai ha khman ka pensha yaki la ne ka pensngau thu yaki ba ka dei ka jing yalam ka jong blai yaki hamdei de ka bor jong ki ma to but halor jong ka to ka de khot ka ba san pat ka ba ong tiu Joshua lo ong hau pai ba to pen kentang yelade kamut ayu ban pen kentang yelade ngan pulis sisi itu ibenta san teu Joshua la ong hau pai ba to pen kentang yelade na malaysia utrai unle ya gajing pela hapdeng jong pi ban pen kentang kamut ban pen khu yelade na gajing mut gajing perkhat ban pen thli no yelade na kerkom im kerkom perkhat kerkom perdan kabela persya bat kabam long kajing subha khmat jong blai namar ublai unumla ban lai ai kaba kaba ha kata karukom kaba ngim ya don kajing dei badu te kata kamon larang ila peteng na ka kitab jong ka kitab Exodus su kadon kani kajing hikai ka bukum kata ha ka Exodus khandai ka nong ka khot ka bisi pau hang ne ublai wong ya ki khun Israel bakin pengentang ya de khandai si pau gong gum ni te utrai la ong hau Moses to lai shau pai ba tu pen khoi ru yaki menta balashai bakin set de yala ke Jacob kane ka jimpun gentang gare ka jimpun khoi syapo bersabar tam ke ban pun khoi wat ki rut ki ker ke baki ki shong ya kata ru ai ka jing hikai tanginum pulih ka tu bentahan rangi kan mau bagi ban bu yau mo kheu barit ane jing ti baki rut ki ker jong ki kin pun khoi ka jing pun gentang hane kamon ka jing pun khoi syapo ka donut bersabar haka rem kabet haka kop kasam haka ying shong ying sa jong ki baro kata ka jing tmu bogong san ban pun gentang kamot ban pun khoi ban weng no kita ka jing jakhlia na ka jing im jongi yo le se tharai la da kinam le ya kata te ka kamba ka jong blai yo le se kanam jia ha ka jing im ka jong ki la ne ha ka ne ka por kom ba ki la khmi lanti namar blai le ong pa wong la da phim pun khoi la de ngam la ban don rengkat bat phi to ko blai shibun pastor bat ban skawai setang gawai ka jing kali ka jing dei bat ka to ka sngi ka ban kong ka jing yai lang bai ya ka wa Jordan ta ngiu i hang ne ka to ka bantang ko ban pule ko ban pule ong ne nong tho ba ka jing jam she shiliang jong ka wa Jordan ka long kum ka jing pan shisha she ki khon Israel ya ki jing kolar ka jong utrai ban beno ya ki breu na ka ne ka ri ka balong ka bala ban shania uta ubala ban penyo ya ka lenti ka ba rkhyang lang ba ka wa Jordan ula ru ban ai sngop ha haki ya ka ne ka ri tengila ban sngop thu ba ka ne ka jing penya ya ublay ya ki khon Israel lang ba ka wa Jordan ha ka deurang khyang ka long kum ka sakhi ban pentikana shu ki khon Israel ba katai ka e ka ba ublay ula kular ya ka Jericho nang kong ha ka ne ka por kadai ke ke bakin sayo kanti but hagini ki sngi jongi ngim ju kham yo issue ya ki jingjia ke bakum kita yo let's say kum ka ba penkat arliang ya ka dureo basal ne ka wa Jordan hagani ka por te habakum ta kum no pat ngila ban pen scam ya ki jing nget ki jongi ki jing shania ki jongi ha oblay wat haba ngimla ban yo isha yo let's say ya ki ne ki kamba kum bajia hagani ka por ya ka kamba jong ka jing pengat ya ka wa Jordan ka ai ka jing pensisha haki Israel ba ublai un pendep ya ka kular ban IT ya ka ri kanan haki ho yangi menta ngim yo i kita kamba ha ubre uba ngila ban ong ha ubre uba mngai
Unom yo I kita kamba jong blai. Hendak hau beri bangai bu bashani ka bo jong blai. Uyo I kamba mal lagasni. Ngas perkhat ngan syuai nuksa kawai. Aring perkhat sapang gasni. Kadon mentar ki hajar senam. Omdon ba tiba ding ya ka omdon ba tap diesel dan petrol dan kanu ka ding yap man oman pen klik kata gasni. Ka bahe ki million syai kan ki pertai. Henrai ka shumesa. Kata ka dai ka bol jong blai kamla ban shume hi samda don manu ba control ane ba penyai ya ka. Kani ka pertai jong ka bahe ka kani. Ka yai ka telun ko mengitip na ka science mo katulun hau access patulun saudong ya kasni kini baru khai kini kijing terekam kibang yu imal na kasni hangi kibanget ya ublay ngitip bakimla ban sulonghi ki ayom ki bawan kimla ban sulonghi kadi kijing penyak ke jong ublay ngiyo ki mal na kasni in pulih na kata na ka kitab use karya kal nong bapra kal khot ban riu ong gumne ong utrai ki pa lada kane kalong kaba ipla hakmat kita kibasa na uni upai ba hatu kita kisni hakitu kisni hatu kalong kaba ipla hakmat jongaru taka jengkeli lada kata kalong kajing pela ya kita kibri kita kipor hatu kalong kajing pela ya ublay menta bayangiru kibangai hau Jesus Christ kibangai ka bojong ublay kamdan ngiyo iya kajing pela pagajing le kamba kajing ublay malak khlimat kajing syam jongi ba malakas ni Hai kuble si bor ngarung aku bori kata kajing ong kajong pi pastor yo let's say ha kajing perkhat beri jongi ngim sngeula ban mudur komno ublay upen man upen long i kane ka partai hendrei un sin ha kajing kenduk jongi ha kajing im ngila ban yo i ba yo let's say klem kajing don kajong ublay kini ki kimla ban jia ma ki ba bon kajing jia ha kajing im jong lajan wei po wei breu imla ban len ni kata te ngatharai ngangej baka long ka basyai kata ka jingle kamba ka jong balai hagi kon Israel bat hangiru hagi ni kisngi ngangej bagi kamba ki jong balai ki yajia na kapor syakapor te nginya ya syagane kisngi ka baar ka baong ba ka balai kerteng u balai ba im jong ki kampala te ka jingli ka banangkong ka ba unehi unong tho yagini ki kolanong jongi wanra ko ong ba ka jingjam sa Shiliang ka Jordan kat kum kani ka kolanong kaya thu ayu yangi sipang ka jinglong ka jong blay kajing perngat ka jong ublay ya ka wa Jordan ha kajing anti jing kun Israel na Egypt kanan kapan pau ba uday ublay wa thawi ka mariang nama uday unong thawi ka mariang udon ru ka bor bante la kam ya ka ban control ya ka ban penyat ya ka ula ban hukum ya ka kal bu umon bat ladangi pule haka gospel Lukas kalnong ka ba kat kum Lukas kalnong khat pra kar khot ba penyau ka ongum ni teulia thu ki ai ru ki bamla bat ki brio ki long ki bala baru blai ya ubreu hi bon persange ya kijing tu jong kawa kalong impossible kalong bamla le ru em hambai ublai namar breu dong thau jong ka kam don ka ai ka bamla baru ka bala sudah ha kitab sam nyu fuar kar khot ka khat pra kadon ka jingkren kendiat halo kata an chupule nyau puar khat prasam kong kum ne tolong balakar khu ya utrai ublay Israel ubatang mau ubale ya ki ai bapla hakmat jeng kibreu kata ka jing sange jong ko Jordan banum tu chu ni satajaneng bat bakathi ban syarum kan rengat kedar katai ka ipla si sai kibreu andre hakmat jong ublay kam dai ga ai bakrau kata jing le kadi ka barit akhmat jong blai kumbaong menne pan perme sai ka singi dekla dai ka kamba ka bakrau sisu bang ka jing pendengat ya ka Jordan to kabele si bon pastor ngai ba kata ka long ka basyahi ba ka jingkwa ka jong unong tho ingi balai ukali ka ni ka jingkali ru na maru kwa hi yangi bangin sneu thu ba hau blai hi mdon ka ka ba umla ban le ma ke baro hoblay kilong ki bala Jesus Christ komba pile pule ka tuklan nong khat phra ar phonyeu haka hau Matthias de Lukas hai to ka to haka to kasngi ngimdon shibon ban Ukraine re tang chphang ga jinglong ga jong blai re ngi i bon ki to khot bala ai hang ne taw new nong tho ki to dangin pule ga to ki khot na ki sam nye pho ar kombala pule ma phi tang ta ga sam phrap hon reu sam khandai phon reu barok gitu khot ki kren ba hi chapang ka ki kampala ki ba bleu le bat ndon bala ban le
deki wei pat rei tang mo uhi te nginya ya chaga sngi ka balai nginya ya chaga sngi balai jong ka jingi pule ka jongi bat kata ko ong kan mau mo ka ila ai ka teng ka tu ka sngi kan mau to haga jingi dei bat ka ne u blai u kwa ye ki khun Israel bakin kan mau ya ki kam phla baro ki baula le haga jingim ga jongki bat kham tam haga ne ga khlimat haga ne ga por haga ne ga tayo jingye pule jongi at kum ga to kala nong ga basaw jong ga kitab ga jong Joshua ublai ulpha ye ki khun Israel ban tay ye ki mau sa jingkan mau balai ba ublai upha ban ye ki khun Israel ban le kata Dengan sepuluh baik syuana ke Bible, ya kata ilak ban syam na ke kitab jong Joshua, kal nong ke basau, ke dekat ke ba ar Hawaii hadu ar pulai, ke ba ongkum ni. Ula keren ruh haki khun Israel udang, haba ki khun jong pi ke sekali le syai le sisngi, dah ke ba ong, kini ki mau ki mud ayu. Onda kum ta pin tip hala ki khun, dah ke ba ong, ki Israel kila rengkang ya kini ke Jordan na rengkau. Naba utrai ublai jong pi ula pendengat ya ki ke Jordan hasua jong pi habanda pi la lech siliang kumba utrai ublai jong pi ula le ya ke duriau basau ya ka ula pendengat nasua jong pi habanda ngila lech siliang kane ka jing pha jong ublai ya ki khon Israel bakin ra ya ki atli ki mau nang thin na deng jong kawa Jordan Mani ibu ya karu sya kilkal ko mengiyak sengau larang ipulia ke dekat barpau. Kalong bah on kalong kum ke kanam ke jingsa pateng ka dak jong ke jingsa ken mau. Ya ka ke ba ubleu lale om tang ke Jordan hanrai ke duriau basau. Ha ka jing pendengat jong ublei ke duriau basau ka dia pateng berdiri ke benengkong jong gitu ke bami ne Egypt. Hanrai ka ne ka dia ke pateng jong ki nong mi petang ke baar. Kiba hier pateng ke baar namar kiba mi nengkong na Egypt ka yap lut dalam tibar khoi las tang Caleb Joshua bat kane kade ka second generation ngila banong ka pateng ke baar bat ublai pada kwa batang ka pateng ke baar kan tip ya kane ukwa ru bakita ki pateng ke bahadin kinyo asngau ya kane gijing pensisha bagi khun Israel kila ya rengkau ya ka wa Jordan ban ai haki ya kata kajing syania ya gijing sngau scam ba tang ublai jongki ubadoni kata kabor ban le kini ki kamba phala kata kare kejing bukan mau jong ublai ka bau kwa yangi ru ban kan mau lem kumba ulale nagam taki khun Israel ki por la tho hagani ka tin jong ublai yangi bingin yo jing shania ha kata kejing hikai ke jong to halor jong kata ngala ban smu thu ba ni kito ki khun ki hak pateng ka baar mo ba philaong kidai ban yomat ya ka jing sneu ka ba kumba kala jia hakihi haga sen ka banang kong ro haga ba pendengat ya ka duria ka basau namar kidang yerit kitu ki khana yo le se ka to ka por ndre kat haga ni ka por ban pen ba perengat pat ya ka Jordan kila irang ba bat ndre ka jing sneu ka experience mo ba kidai ban yomat ka long kumba kala jia haga jing im jongkihi namar wat ye ka pateng ka bansawan lang baga jingbu jingkan mau ye kini ki mau kumbalatay ki wei pat ki bri ka wei pat ka pateng ka wei ka banwan ban kali ye kini ki jingli ka wei ka pateng ka ha ban ya thu be ye ka ju ka jingjia ye ka bala dep jia hakita ki snam ki bala ki bala le ti uni unong ye thu ye ka ne ka jingjia udai ban sneu udai ban don ye ka ta ka jing sneu ba u sneu kumbo yo mat haladehi ya kata ka jing wat lada yo i karu ndre udai ban sneu ba kumbo la yo yo mat hi ya kato kisngau thu kum noi kata pastor kata kade ka jing kwa jong blai yangi wei pi wei habangi pulei tin jong blai wa yangi ki bamentaro ngide ban bo ila de ha kata ka jing syam jong khun Israel la kumbangi la don ban salang kata tu blai kwa ki khun Israel pateng ki bahadien du haburu kesnya kata kum kade ka personal experience jongki kanya syam simet jongki kata ko bless sibon pastor kata ngi kwa ba uniu nong tho kwa ban pensai changi ngi kwa ban sngo tho ba gan ni la ye ki jingjia ki bahaga testament ka barim la ne ki jingjia ki bahaga testament ka bathamai ki kamba ki ba jisu la le ni shupule ki ne ka Bible
ya ka jing syayap ka jong u halor jong gading phna ka jing mi pat ka jong u kum ju ngim yo i ki panban habang yethu i ki shaki we ngis ngeu kum bangile yo i kum bangile experience holiday ma kum bangile yo mat te ki khod Israel ha ga ju kur kam haman la ka pateng bagi khon ki seu jong ki ken kali ka e ka jing mut jong kene kini yethu da kata ka jing yo mat ka bakum kata tenga ngej bakalong basyai kane ka jingbu jingan maum dai tang nak banta tang kat tu kan ipor ndai nak banta ka pateng hi barok ka bandang wan la rabuk kerma ki kot ki sla ki mau ki ding ki la ban put ne ki mau ki ai sa hang tu hoi te kata ka ka basutanat ya ka jing jit jong blai da ki mau ndai tang ya kane ka jing kap silang juga Jordan rei ki no ki kamba ro ki bajia ha ka jing im jong ki khon Israel ne ha ka jing im ga jongi ni dai ban kan mau ki habang niya thu iki shiki wepan ba ka pateng ga jongi niya thu shiki wepan ki deban experience first hand back hi ya kata ka jing yo mat te khoble chbun pastor nga ngai kata kala shai ha ka jing dei bat ka jing sa jing kan mau bat sagane ga wepan in ya lech ka singi ka babot pat hi ka ong ka jing klet big kani ga long ka e ka badon kam ba bangin ya pulih kan ke por ta ni don hang ne katuk ani teli ke dekat ni yo ihdien ke kitab ke jong Joshua wan no ke kitab jong ki nong bishar dai te ha ke kitab jong ki nong bishar uniu nong tho la ai la pai ke ne ki dekat dengan pulih nong bishar nong balai dekat ke ban nyeu ko ong ba ki khun Israel ki le ke basniu khamat utrai bat ki la klet ya utrai uble jong ki bat ki le chakri ya ki bal bat ki asherot nang ta nong bishar phralai pusaru ko ong par ki khon Israel kim sham lakan ma wi utrai blai jong ki pola palai yaki na ki ti nong shun jong ki ha ki phang baro bat kum juru ha ki sam ronong ka ba nye pho phra ka khat we ko ong kila klet no yaki jingle jong u bat ki kam phala ki bawla pen i haki te ka long ka e ka ba ngau si yaki khon Israel kat kito ki kamba ki baw blai la le ha ka jing im ko jong ki penban kiai kelet bat tengah den katukan ni por muslim ki kloy ban lenden no kumba ki kloy ban kentai no hiyo Moses kumunong yalam jongki hapo kri khlama habaki sathau no da uai par u blai u masisia te kumne ru ha den jong Joshua ru kalong kumju hi ki khod Israel ki long ki ba kloy hadu kata ban kelet ye kite ki jingkar khu ki ba blai ula wanra ha ka jing im ga jong ki kat baga ktin ga jong blai pat ka maham shibun chepang kum no ba dei ban kan mau ya ki ki ba blai le ngin pule hang to hi ga khot no nong thaw lai Deuteronomy ga nong ba phra ga khot ga ba ar ga ong to men kan mau ru ya kata ga lanti baroi ga ba trai blai jong me ule ya lam ya me ha ki sau persnem ha ka ta ga riklau ya ka ban penrit ya me ya ka ban tenju ya me ya ka ban tip ya ka ka bah ka do nu jong me la men sumar ne em ya ka hukum jong u de khat bakhat phra yong ga ju ga nong ga ong rei to men kan mau yo trai ble jong me na mar long ma u ken bla ai bor ya me pon yo ba men yo spa ba un yo pan scam ya la ga jutang ya ka bola smai ha ki pa jong me kum bah ga ne ga sngi u blai u hukum na ka por ka por ya ki khon Israel ba kin ya kan mau rei plang ka jinglong jong ki khon Israel ka long ban pan klet ya ki jing bahas bon ki jong balai te wat hagini ki sngi ki jong ni ru ngi don hi ya kata ka ju ki jinglong but ka ba new nong tho ukren shai ba ong ba ngi nyau ya kane ka jing klet bet ka jong i kum shi banta na ka jing im handrai kata ka kamla ban long ka bangin shula ban klet ya ki ha ka jing im ka jong i ngim ne ban nyau ya ka kum ka banta jong ka jing im ka jong i ada ka long kum ta ka mod ngi long kum nongin ong hakten ha ka wai par hakten long klem akor ma ngim klet no ikita ki jing bahas bon ki ba ubalai ulale ha ka jing im ka jong i ngim la ban long kum ta te saka wai ro ka bang kwa ban kali hang ne ha ka hoi kitu ki jing bu jing kan mau lang ba ki lang ba ki mau lang ba ka kum ka sngi sabaton ru kadai ka jingbu dak ka jong ublai yang ki brio ban kan mau habang i shong sngi ha ka sngi sabaton ngi kan mau ya ka jing pelong jong ublai ka ne ka parthai bat yang ngi ru baro ki brio ki ba shong basa haka nang ta
kum yo simple leng bala ai nuk sa mo dong nong tho ulong kadak teng man ka por bangi yo i pan ngi kan mau ya ki ba blai ulale ha ka por ka jong u nowa te hagani ka jing im hagani ka sngi jonga jong phi pat kat kum ka ne ka de khot nong kong koren ka nong ka ba khat wei ka khot ka ba ar pho saw bat ka ar pho san ka ka ba kong san tam yangi kum ki kristan ka bangi ngi dei ban kan mau Ang chupule bait nak Bible chua. Isi ya Grenadine. Haka chiti Paul sha ki prabangit ki balik nong Corinth. Hakal nong ka ba khatway, ki Stephen kong kal nong ka ba khatway. Khat ka ba ar pho saw. In pule na du khat ka ba ar pho saw. Haru ar pho riu ka ongkom ni. Bar haba ulala ango ulak dia baula ong to shempi to bam uni ulong kamet jonga ya kabal pen khen na kabanta jongpi to le ya kane ya kaban kan mau yang kum juru ya ka khuri hadien ka babam mit uda ong kane ka khuri ka long ka jutang ka bathamai de ka snam jonga ya kane to le phi katno kano sinru bapidi ya ka ban kan mau yang namar kano sinru bapia bam ya pu bapia di ya kane khuri pipen pau ya ka jinyap utrai tat onda unwan kadai ke siti ka ba upol tho asik prabai Corinth kirong kum khun Israel he ngilong kum tai ni ai klet ya ka bo Jesus Christ ule nam ta jongi ya ka bo blai le nam ta khun Israel ki pon dai tena kata kadau ai de ke jing le niam jong jing khwal utrai ban kan mau ya ka jing sayap ke jong Jesus Christ lo geding pada batang da snam jong uhi ila banyo ya ka jing imbam jukut tang na kajing makajing nyap kajing sayap jong Jesus Christ ila ban yo pade om tay kata kanan baganya pertai kabagi kun Israel kalayo kham tam ban ai hangi kadak ya kata kajing nyap kajing u ban kan mau kajing sayap jong u ya kajing sasitom kajing u ban pen yangi ban shania ha ka kam kajing u blai om ha ka hok la jong kata kadi ka bukong santam bakane kajing la niam kapen sunut ho yangi badaka hok jongi nginom la banyo ikata ke kanan bakan jabneng henry tang na kajing les bon ke jong ublai hi badaka bor kajing le ik ke jong ka bangila banyo ya kata kanan beneng ka bau blai la kula na kamta jongi ban kan mau ka ibu Jesus Christ la le komba ulale ya ki khuni sandai kubla pun pastor ban ngangi scam galong ka bangim la ban klet la dangin klet ya kane mod ngim tharangim yadon bantahi ha ka hima ka jong balai ma inam la ban yadon bantah hagi hima ka jong blai la dangile klet ya kini ki jing bu jing kan mau ki ba ula seng nong rem ta satang ga wei ka jing gali ka jing dei bat ka to ka jing klet be ka sngi ka sao kani ka jing gali ka basngaw tanat ba hato ka jing kan mau ya ki bela dep kala biang yangi hato tang ban kan mau ya ki ha ka jing mut ka jing perkhat ka jongi kala biang ane kumno pa chipang ka jing im ka jongi ka ba man la ka sngi ban sugar mau hi kamlong ka babiang ngiron kamru ban refresh ya ka lane ban yai penthmai ya ka ha ka jing im jongi ba malakas ni kumno ngila on penthmai kata kali tang leng ba ka jing ade jongi ka bajan bau Jesus Christ da ke bengi pule ya tien jong malakas ni ni pulur por bar u ha ka jing pleu jing mot lane ha ka jing duai kata kade ka jing ade ba malakas ni ban syukun mau ka ikbalalet kampat biang hane kadon kamru yangi ban kan mau da ka ba da ka jing ade ka bajan baru malagas ni sewo you blai bu ayangi ka Bible ka ba ka sithi ba im ka jong blai sangi ba ngi la ban penyadai bat u da ka bengi pule ka tin jo ban ngi duai pan jing start pan jing sempang pannya ka bor bengin im ka jing im ka ba pen sobhayu blai malagas ni kata kadai da kajing ya selok kajongi ba Jesus Christ malagas ni kadon kajing tho ka ba la tho da ka chakri ba persat musim jong blai ka ongkum ni ngim dai ban septing ya kalawai lem dang iklet no ya ka ka ba blai ule lam yangi haki por ba mensua tingim dai ban septing ya kalawai namang liu i kumno blai ule lam yangi haki por ba mensua ni tip ru bau nyalam bet yangi hadu ka bakut ka jing im jongi ba hadu ni syam baru ha jing wan asin ko blesi pun pastor ngaruk ngako ban jor ya kata mo
haga jingya lenti jongi mentak hamtam haga ne kisngi ni don shibun ke jingdu jingkermen pun ke jingdu jingkermen la da haga yinga sem haga jingya dei haga yinga sem haga jingya dei bat ke jingtrai ke jingta haga jingya dei ka yok ka kot bat haga jingya dei ka jingim ke bakan jaman sem ru ni don shibun ke jingdu jingkermen kum ke breu ke bayai lenti hang ne sla parthai hanrai wat sha bagine kin long ki jing pentelot ki jing penswai ki jing ngai bat ki jing shania ka jing hau blai hanrai kum bala pule pasor mentai ka tu ka jing tho jung ka shakri ka jong blai ka ong ba ngim dei ban shepting ye ki ki ban sawan hanrai tang bangin kan mau ye ka ba blai ula dep le yang ha ki por ka bala dep blai ula tip lepai ka ban sawan te bu ye ka jing shania ka jong hau blai pan ngi scam ba blai unia lam nanti ye ka ban sawan ha ka jing em jong kita ki bangai bat ki ba shania ha o te mentangin sepoi ngin poi saka wai pat ka sngi pat kata kalong ka sngi ka bakhadu jong ka jingi pule jongi ka ong shelen det jong ka Jordan pat hang ne ngi don shibun gini ka khot ki ba neu nong thaw lai hang ne ki ba ya thu yangi ha ka sam ka ban reu phon reu sam chispa khat saw dang ta le dangin pule ki tu ka khot ki bon ki tu ka khot bala ai hang to ki ya thu khana kia thu yang ngi ka khana phangkum no bagi khun Israel ki yai kan mausa hadu ka por jong ki sim hadu ka por jong ki pateng bandri ke benangwan ki kan mausa ya ki ne ki jingjia ki balajia ha ka por jong Moses bat ki balajia ha ka por jong Joshua ro kumju bat ha ka juk urkam ru mdai tang ha ka testament ka rem handai wat hadu ka testament ka thamai ru nyu ki dur parshi jong ka jingkan mau ya ki ne ki juk ki jingjia nadu ka por jong Moses hadu ka por jong Joshua ru kumju te gani ka jingkali ka bashai bhan ka liang jong nong tho wang ne kumno ki nong tho jong ka testament ba thamai ki kedeu ya ka jingmut parshi bakan jaman sim jong ka wa Jordan Kepada shibun ta jingkali kini ke jing syam jong ki khun Israel ha ka por ke jing anti jong ki long kum ki serngiu ya ka jing syakri ke jong Jesus ha ka testament ba thamai ikan mau Joshua boy Jesus Christ usdang ye kam jong jing syakri ka ministry ke jong usdang shua da ka jing pun baptis ha ka wa Jordan kum baki khun Israel ke ya leng ba ka wa Jordan uji suru ya leng ba ka wa Jordan ha ka jing pun baptis nang tau hading ka tau usya than ru sa pos ngi ba sa pomit la kum ban ong ba kitu kini syam jong khun Israel la ka sa pos nam kenya inti jong kini Egypt kanan ujisu uya leng ba ya ke sapus ni sapumit jong gajing sya jing it ban pin kentang ile de na ka benta kajing syakri ke jong ha ke por kisnem ke ban sawan nang ta nyu iru ha kajing yalap ba ke jong Jesus Christ kawa Jordan kade kajaka ha ka ba kasdang ka ministry ke jong hadin bula mi na kawa Jordan nang ta usdang ka ministry ke jong kapan i bagi khun Israel ru shua bakin rungish kanan kihaban kam kade ka second phase lani ka benta ka baar jong ka jing trekam ka jong ki ban shimti ya ka rikanan tikum tau Jesus Christ shua bu shimti ka kam jong ni syakri usdang hi na ka wa Jordan ka wa Jordan si sya kalong ka wa ka ba don si bon ki ni tu khana ha ka jing syam jong Elijah bu Elisha ru ka wa Jordan hi ka don hang tu ha ka tu ka por ha ka ba yau Elijah la ra no sabneng ko Elisha sedang ban sim ya kam ka thamai kumun kumno itu pa thamai nang tang pe ya u naman lapen ngam ya u ka wa Jordan ka jing sedang jing im thamai jo pada dok atu kasni isu ya ublai uba im jong Israel ka wa Jordan karun si bon gi tu khana ka bersutana kani ka pen iba kini ki jing jia ki por ki barim kilong kum ki fashiru ya ki por ki bamenta yang iru kum jo ka de ban long nim dai ban chu sakut no tang bo ula jisu la le nang ta jongi nim nang kam chu ban le kata ka jing perkhat kalong bam dai mangiru ki ban ya leng ba ya ki ne ki jo ki jing hikai ba ki nuksa ki ba Jesus Christ la bo na ka ta jongi i wei pe wei to khubele shibun pasor ngangai ba ngimdon ai shu ban keren halor jong gato ka sngi bat ngangai kalong ka bashai kum ban biang sa chesen ki khon Israel hi ki la yai kan mausa ya ki ne ki jingjia jong ka la dak ngin pule de khot bala de ong mane kham tam ha ki kitab jingrawai sam
bagi kon Israel ki yai kan mau ki jingjia naduk ke por ke jong Moses haduk ke por jong Joshua kamtam ki baya debat kan ke lanong ke bengi pule menta ke sengi te yang iru ngangai skem kan yarap yang i ladangin yai kan mau ya kini ki jingjia ki balabu jingkan mau ha ke Bible tang ladangin kan mau ki kumbalong mene first hand mo hak kanu ke wei pakwei ke jingjia ke balajia ha ke Bible habangin ya tu pateng ya ka haki wei pat ki breu ki kitu kinong sengap ki dai ban yo sengau hi pa kata ka jing ya thu jongi kalong kumbang ila yo mat shisha ya kata ka jingjia ha ka jingim ka jongi bat ka ne ka pateng ka ban wan ro kumju kata ka dai ka jingsa jingkan mau jong ka jingai ai ladang ila ban penrung ha ka jingmut jing perkhat jong ki breu jong kita kinong sengap jongi yakini ki ya kata ka jingmut kumta kan dalong shisha ka jingsa jingkan mau jong ka jingai ai kumbala ong kaneka ke kerteng jongkane ke tayau hi barok ka we tenga ngai scam bagane ke jingi pule ke jongi kan yarap yanga bat ni barok ban mengila ban yo sneu ya kata ke jing yo mat jong ke jingkam shiliang ki kon Israel ya ka dureu basau bat ke jingkam shiliang ki kon Israel ya ka wa Jordan bat kam tamru mene ke khot ka we bala pule ya ke jing syayap ke jong Jesus Christ bakumno ngi de ban kan ma ya kane bat bangin le ru ya ka ha ka jing im ke jongi tenga ngai scam kata ka jingi pule menta ka jongi kala biang in saya syempat bat pi haka wai pat ka sngi haka wai pat ka por te haka ne ka por ngan khot sngi bhai pa sorin sngi bhaban a ngi ka jing duai panwai tanya duai ni wan banai ngu eme a trial blay na ka benta kan ka klimat ka bang layo banyak pule ka ting ka jong me ban ngi duai karpang na ka benta ka nong snap ya kan ka jing hikai ka bang layo lengba kan ka lengba kaneka media kerkhui ginong skap bar khoi kumam la kerkhui ginong tho ya kaneka kolonong ka jongi mala kerkhui yangi bagi nyok ji kai na ki kumta ai bai wei pi wei nangi nyok ji kai lam bangi dai ban kan mau ya kai ka bau Jesus Christ wala nam ta jongi ya kai ka bau blai wala nam ta jongi khnang ba ka jing im jongi ka dom long ka ba kham ka jing mut handai ka ba don ru ka jing thumu ba ka jing mut khnang ba ngila ban persu bahayu blaya ka jing im jungi ba malakas ngi ban pen khrek ka jing im jungi ban syam ba ban rung sya kata ka kanan bagan jabneng ka bau Jesus Christ la lek ban pen khrek na ta jongi to ai bu jing ba jong bleu pa na bam jukut ka jing ai jong Jesus Christ ba try lem ba ka jing slok ba siang ka pen sai bor ka jong musim kuoi ka lo reng kat ban ngi ba kiru kuoi jong u barok keleng ka persai ki bab kemil ti ni wa sin jong Nadu menta syukur bam jukur ru. Amen.